shisien uwei u briew. Une u briew u dei uba dang samla. U ïashongkai ha jingïap briew bad iwei i kynthei samla marsyndah. Bad hangta ka jingïashongkai ki ïabun pat, hynrei ma u u ïoh shong marsyndah. Ong ine i samla ïa une u samla, ni nga te da shongkai bad phi ngam ju lah ïeng phi. Ong une u samla da ka jingtied jong une u klongsnam, tuk, tuk, tuk. Balei phi ïeit eh ne? Ong ine i kynthei, em, namar ba phi ïuh ïa ka kjat jong nga. U ïuh ïa ka kjat jong ngi. Kaei kaba nga mut ban ong ha kane ka por ka long, lada phi ïa shongkai bad u Soitan ruh phin ym lah ïeng. U Soitan ruh u ïuh ïa phi, ym tang ïa ka kjat ka jong phi, hynrei ïa ka longrynïeng jong phi. Don bun kiwei ki samla ha kum kane ka miet kaba mynta kiba pynlong ïa ka jingap miet jong ki da kaba ïa bam, ïa dih sngewbha, ïa buaid tynglang. Kato ka dei kaba u Soitan u ïuh ïa ka longrynïeng ka jong ki. Na kata ka daw ki ïap ha ka pop, ki duh noh ïa ka hima ka jong U Blei. Namar ba um shym la ïuh tang ïa ka kjat kumba ïuh une u samla ïa ka samla, hynrei u ïuh ïa ka longrynïeng baroh kawei. Don bun kiba ïap ha ka jingbym tip ïa U Blei.